Shukor nakaslem jong unong san Hima. Unong Aiktin ke Meghalaya Commercial Truck Owners and Drivers Association uba Wanshwa nong tudu uloong ba don kam bantur Biang sa sisin Shah Secretariat Lada ka Sorkar kam Sngap habaki samla ka Green Tech Foundation ki Shah Thngan. Ulapan pao ka jing snowman banyo i badang don ki samla banya kun banya daya kamariang namar ka East Jentia lay ka company penmi daw bilat ki don hadu nyaw tali tangba ki baterai ki bon na bar ka jela. Ngiwan hang ni banai jing kersyan ya kini ki samla na kaliang ka MC toda hidap da ka jisokia ka bakraw ban yo i ya kini ki para ki jongi ki badon hang ni ki bala Shah na panta ka jongi nganamong na panta ka jongi Henry ki Shah na panta ka jongi pat ka madap na sosi ban yo i ba kani government imat ba kani government kamju kwa bangin yele kumba ka kwa da ka ta bajai namar kumba penkan mau ya pi ba kani ka government hi nagapor sa kapor ka kwa kumbanong ba utlen udon kamban bam ya kasnap balay nga kumta namar ba por bangi ki example por bangi ki apo mor kaneng hang tu por hadu bala ya mensaw ki briu jongi kabaar kumbala ji apo garo hills kalalong hadu bala ya mensaw pan menta imat kani ka government kala kwa ro ba dia kini para ki jongi banlong do bikin po siya sa kubor basawsi andray ngina kaliang jongi ko abanong kumne ko government badon burom lada pidang penterha ya ki hanmen ki para ki jongi ngi na kaliang ka association ki jongi yang sasyong ban sa perkat but ngi da karpat ya ki ne ki hanmen ki para ki jongi la galong ko bala to ye khot no da ka general meeting chisen ngi newan lada don kam ban ya march chadu sa Secretariat ngin yamat bat ngi peni ya ka bor ke jongi ya ka government namar ngitip lada kata ka government lada upay ba don kata ka government kan le ayu kata ka de ka way ka jingsiyo jonga bat ka jingsiyo hi ka jonga marway nga siyo ba ka government kala pendulut ya kata ka hok long try man try jongi ki nong song chinong jong kami kali ya jongi de bar ka jingi de bar kata ka khandew ka chiap ka ba pilaong balay sa kaway na kaliang jonga shimet nga wan hang ni ngayo mensim abang ngayo i bagi kun samla dang don kum kini kibala ban yada ya ka mariang ka jongi namar pila tip kum mangi sitay po is gentia ila don hadu andru teligi cement factory ila penjot lut ya kata ka mariang bat ka jingkular ka jongki kamut kum bakular kum mutaw ba kular te kadai ka basyo si banong ba hatu lada ka gomen ka don jumut shisha ban ai kam ai jam ya kita kun samla jongi kumba kila panpaw ha ki social media balay po cement factory hadu menta la da pipay hadu menta balay tangway CEO umpat don hatu ka jingkeli kami balay ki kun samla jongi na po ame kala jongi kimde kumdon ki bastat la kila bon ki bala qualified hanre ba pli kim yo e kam ka jam ngidon hadu riun yo tali ki cement factory po is jaintia hanre da pipay da pipay jak por men step bagi late tray da pipay jak por men mid por bagi one tray kamut da telep no da udkhar poi e da kata ka de jing si but ngan hong sachisen ya gini kun samla to pene la kabok an sip ngiru gini pene la kabok an sip but ko government la da piong ya kata ka kam ka jam na tay kun samla to pet ya kata cement factory ki badang toy sa po is jaintia what kilayo i manakani baladep haji de pagto cement katu kalawan nang tadang wan shushu tegamot kamariang kadang jot shushu tesekat nupat ngin penjot lut ya kamariang kejongi